आकाशवाणी शिलोंग का खुबोर बन पुले दो एल्मा आरवार किमत बकोंग सन जो का खुबोर मन तक स्टेप का खंडाई तेरे उजुमंग किलोंग ओनियर का किन्होन टॉकिट छतंगसु हा खलाई तेरे उनाइतुंग बन पेट या का क्रम दोयोंग किंतु का जॉइंट एक्शन कमिटी का बकंथुप या का ईस्ट जैंटिया हिल स्टॉक ओनर्स एंड ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन लंबत का जैंटिया हिल स्टॉक ओनर्स एसोसिएशन या सरकार जिला बनवनरा या का वन टाइम सेटलमेंट स्कीम on bamsmai u yuvendo adhikari kumu menteri rangba baningkong jong ke BJP jong ke West Bengal minta kesngi pada ke Wakathon pelong ke Akashwani tura haringkat bat ke Durasin tura ban rakhi ya ke jingdap kendai pusnem ke Akashwani ke khubor ke babnya ke jingalang ke balai sngi jong ke Commission of Inquiry halor ke jingja bethai hakram doyong hatang ksu ha East Jaitia Hills District ke lakut no ha kesngi thok ding ha State Guest House ha ke ba ke kenhun balakli da u Justice Retired RS Chauhan ban bisa ya kitna sarkar ki kinhun ti marpo okhndo bat ki long yeng jong ki bamat ya ka jing songsi ka kirwo balapini da secretary jong ka commission ko ong ba ki jing ai jimut labu jing tho na ki nonge sim menta prepare ha padang ka hendriu tarik hadu ka pratarik menta ubnai jimang 8000 apun riu ha ka sngi baning kong ka kinhun tokit kala snap ya principal chief conservator of forest bat ukhli do jong ka forest force shillong ka central mine planning and design institute limited ranchi ka ministry of coal new delhi bat ka directorate of Mineral Resources Shillong ha ka sngi ba la yo ya ka jingpen pau na ka seng ki nong khai jong ka than shalang West Khas Hills bat ka seng ki trai bat ki nong shalan marpo khndo jong ka South West Khas Hills district ka sngi khadu a pratrik ngalong biang ka sngi khadu ha ka pratrik ujumang ka lakin thup ya ka jing ai jingmut na ka North Eastern Space Application Center ka Indian Bureau of Mines bat ki bahaya nga sem ki bamat ya ka jing sosi ka jingelang banwan jong ka commission kan long nadu ka khalai hadu ka khatsan trik unai tung 8000 apun riu lapan tip ka kerwo ka commission ka nei jingo ya ka jaka baja ha ka khalai trik unai tung 8000 apun riu ban beteng ban pelong ya ka jing token ka Joint Action Committee ka bakanthup ya ka seng ka East Jaitia Hills Owners and Transporters Association lembat ka Jaitia Hills Stock Owners Association kila kentu ya sarkar jilla bakan wanra ya ka one time settlement ka bakirpang na ka benta ki kot kisla jong ki kali ki bombyang ha ka dorkhas bala ai sya usimbut menteri rang ba ka jilla umas ngyo balangdar hinin kisngi gini ki seng kila ong babun ki trai trok ki shemjing e namar ka jinglum pisa jong ka royalty bat ki bailuk san ki badang sateng ka bakhanglat pentemai ya kikot kisla jong kikali shu kani ke Joint Action Committee ka laong ba ka jingpen burung biang ya kani ke scheme kan nyarap ya kinongkit mar ban penpet ya kikot kisla ha ka dor ka babiang bat kan ajing mentoi ru ya sarkar lemba ka jingpen ma ya ka jinglum khajana ba ka jingbut renti ya ki an kini kiseng kilapan jingrap mardoru na ka sarkar jilam ka District Social Welfare Office jong ka West Garo Hills sinin kesngi ka penlong yak program ajing hikai ya ki master volunteers hapo kan naksha muk bharat abhiyan hadi RDA tura ban penklan ya ka jing persya ya ka jing di rock bat ka jing di buat ha kani ka program lawan ya simbenta da khatsan mut kinong tre mon ngobha na ki fatli ki block laban kedau baki officer lembat kinong irap kila penlong ya ki jingelang halor ka jing drop ka jing khai ki rukum ai jingmut bat ka jing kam ya ki application mobile app jong ka NMBA haba ai jingran ha kani ka jingelang uba meishwa kupar motho ulakin tu ya kinong tre mon ngobha bakin long kinong kit khubor jong ka jingla bat ban kirsan ya kinong sha leben claim da nyoben na ka leng ka District Social Welfare Officer ka Modina Onassis Tisama kalong bakin long tre mon ngobha kin pelong ya ki program pensngot hu ban ithu ya ki jaka bajurba ki jingdi drops bat ban yarap ya ki patba ban yakhun persya ya ka jingdi drop hakaleng ka West Garo Hills District da ka ba pakam kani gade ka Akashwani Shillong ka bawalam shepi ya ka khubor ka women organization jong ka Riboy District hinin kesngi ka lapnlong ya ka program pensngotu bat ajimut na ka benda ki longkmi bat kisamla kentei hadin badang shen layo ban pelai im yo khulung badang shukha bat balakno balatep im ha ka te ka district ha ka ni ka program ka seng ka ai khublei yo khna samla uyai te langlong rang ubala
Shlol ban plai im ya uni khulung ba mentala itu ba ulak hamjam hadin baladep ban sya sumar haki doktor nakaliang advisor ka women organization jong kari boy desik uba kermen yuria bat ka president ka ko merjun nursing kila ong ba kani ka jing thumu ko long ban pin shlol ya kilong kmi bat kisamna kan thei ba kimdei bandu jing kermen ha ka por ba kisem jing e bat banwa jing kesan ha badon kam kila banjur ru ya ka imlang salang ba di ban ai ka jing kesan ha ka jing sngo ha ka jaka ban keno ban nyatre lang ban weng ya ka jing e ki bakta ya ki kin thei bat ki long yeng uyu bandu adhikari un bam smai ko menteri rang ba baningkong jong ka BJP jong ka West Bengal mentagas ngi kani ka jing bam smai kan long Hamadan Parade Brigade ha Kolkata lakni lenti bo menteri rang ba du kari un Narendra Modi u menteri kampo eng kari u Amit Shah u president ka BJP u Nitin Nabin ki menteri ka sarkar pedeng bat ki menteri rang ba jong boro ki jilla balasan sha da ka NDA kin wan banyashim mentalang ha kani ka sngi bam smai la ban kudo bo adhikari u la shajit ku munong yalam jong ka seng thawan jong ka jilla BJP henin kesngi ya kani ke jingalang jong keseng legislature la penlong ha Kolkata ha ke jingdon lang menteri kampo yeng wa Amit Shah hadin bala syajit kum unong yalam jong keseng thawan ke BJP u adhikari ulaya kendu ya ulat ke West Bengal u RN Ravi bandawa bantau ya sarkar baningkong balayalam da ke BJP ha kani ke jilla la ban koduru ba ke BJP ke layo ya ke jingjob ka bakrau ha ke election sya ke yeng dorbar thawan ke bala penkut no ka jingsen sha jong ka TMC ka balak hatsan snem ka Jawai Polytechnic Institute hin kesngi ka larakhe ya kesngi pli ya ka Jubilee rupa jongka da ka jingpli ya ka academic building annex bat ka jingbu mau nang rim ya ka madan futsal bat madan basketball bat mai ha kani kesngi pli padla ya kani ka jingrakhe jong ka Jubilee rupa jong kani ka silem puli lai don lang da menteri katnat puli ka jella ubat lakmen rimbui bat uni menteri ula pleru ya ka academic block kat ba menteri ka koi ka khia bat ubadeiru menteri katnat ya ka jong ka jella uba wailap di kisilla ulabu ya umau nong rim na ka benda ka jingte ya ki kamyele ka ki badan hajan ka boys hostel laban kedau bakini ki project ki basyongdor hadu art kulur art nyulak tingka lakmi lenti bakin ajimen toy shibun ya ki samna puli andala dep bante ya ki ha kani ka program kini ki menteri jong ka sarkar jella ki laplai pai baru ya ka phang pedeng bat ya ka logo jong ka silver jubilee bat ki lapen hair ya ka lama bat pelai ru ya ki balun kum ka dak jong ka jingpli ya kani ka jingrakhe jubilee rupa jong kani ka silem puli ha kani ka jingrakhe la don ki jingpli culture ka jingwa jubilee de ki samla puli bat ka jing ai ya ka kot jingkan mau na ka seng ki samla puli ka Akashwani tura ha ka jingat trailang bat ka Dudalshan Kendra tura kala penlong ya ka wakatan hin kesngi ban kemau buram ya ka jing syakri jong ka Akashwani ya ka jaj benriu ka ba khandai pusnam nadu usnam khat khandai spotlight punriu hadu usnam arhajar arpunriu kani ka jing ko wakatan ka ba jingai lai point san kilometer kala sedang na Akashwani tura hadu najing baza ba wan phai biang syaka shlem jong ka Akashwani tura ha ka ba kinong simbenta ki don kumba sispa ngut AA Western Director u Ferdinand Marat ula pli pada ya kini ka program bat penpau ya ka benta jong ka Akashwani ha ka bat penwandur ya ka imlang salang bat ka culture jong kari India ha bakran chigla pathai kubor ka program executive ka IR Marat kalau ong ba ka Akashwani kadang yai peteng bentau ya ka jingpin sothu sapang ka kwat ka khia ki scheme sarkar bat kilai kamai na ka benta ki samla nong kendong kani ka program executive kala benrap ru ba kani ka station benta ka penyaso ya ki nong sngap lemba ki social media ba ka aji mento ya ki nong sngap ki baduna kajingyo i hakalian kathan kanyang taser festival arhajar apun riu kala sedang hinin kesngi ha kasnong yosir saidan haribot district kabala penlong da kariboi tourism environment and development forum ha kani kesngi la don lang menteri ke sarkar jella uba sustina satun kumukongsan katba wemeli ka umsning u Dr. Celestine Lingdo ulalong kumusembut kongsan laban kedau bakani katamasa karakheru ya uknyang uba pher bha uba latip ru kumunyang World Cup uba start science latip kumu kresmitika ribhoi bat uni uknyang umi sisin manla ka sausnem ha ka samoy le ka FIFA World Cup ha kani ka tamasa nyang taser la penlong ye bun kicing le ka pher kentup ya ka football ka jingwai ka jingshat ka camping bat ka jingi wat mit ya uni uknyang katu ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat pon ngin seso bat ka Akashwani Delhi na khubor ha ka tin Hindi bat but pat sa khubor ha ka tin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong